hadin kajing opriang kajing ujor na kisamla wat kam wat jam kajala halor kajing syakot interview kam ha kasiu blai bat nalor kiwe kimat ha kawai ke skol ba kabadan habari dua Ribhoi district kabala tip kum ga University of Science and Technology Meghalaya USTM kaseng Ribhoi People's Council RBPC haringkat ke Meghalaya People's Social Organization MPSO ha ka arpre tri rampang arjar psau kalalet banyak kendo chancellor jong kate ke skol ba umabobul hak Hagajing kendo kaladan kajing ekran kabakini kisang gila panjing pensai bat ru ban IT dak jing tho bat habakran kilat patai kubor nakal yang Jason Nongrom u president ka RBPC ulaang baki ar seng kila dawa badai ban weng no mardore kajing penlong interview kam hakasiu blai kabaya kene nakal yang kaseng kan selai ru ban bu dak jing tho ban kentu yo menteri sarkar badi khmi kene ka banta ka ban long ru komisi banta ban burom lami gijat jinget niam hakajalla bat hakarihi borok kawai hadin bangila ayo yaki jing ujor la hamslam habidi bat ka jing khot penlong interview jong kaneka school ba haki babun ki post ki baka university ka recruit na kita ki babun ki sngi ki baka jet penlong ka interview ka khamdei be ka sngi ublei te menil ka sngi ka arpusan terik sngi ublei ni yo ekawi ka complain na ki samla wat kam na kajala ka chumi ba kadon kani ka position supposedly ka bakidang kre ban imat na kumno snem ban wan arpusan arpundri ki lamut ban pli ketika PIMCH PA Sangma International Medical College and Hospital ka bakidang shna manta under construction tiki court recruitment namta kini ki positions were fair supposedly te hakatu ka interview ka walk in interview ka baki ki khot kam shimladon kano ka advertisement haki print bat ki electronic media naka jala jungi khamtam na Ribhoi district te hakatu ka interview ka ba ngiyo amangi lang baki WhatsApp ya katu ka khot kubor ka baki khot ya ka interview ka din asam te hadin bangila pasyang man wat jingtip wat benia nakilat patai kubor jong ka jala khamtam na Ribhoi district te ngilap bat ngisham ba omdan batip omdan babna te kajingkali jong kaseng kalong ba lada pikot iki interview bat lada kisam lagi jongi ki bawat kam kim yu ajing tip lani kim long inform te kumno ki wan ban apply kum ki candidate ki aspirational candidate kumno kin wan ban apply lada ki kim tip bat ka strategi jong ka USTM ka bang yu na kawi ko sya kawi pat ka babun ka target yaki asam based media te ngilabu da kajing to Ahmad jong chancellor mene ba ningkong de ban prioritize lane ban bu Ahmad ya ki print electronic media ba per haka ktien ga jongi bar khamtam baro ki post ki ba ka khot interview ki samla wat kam jong jela ki de ban inform ka de ban poi shaki lang ba ki lat patai kubor takada ka de jing ajing mut jongi mene ya chancellor kane bansis ya ka interview haka siu blai ka bringkong bat baar ki publicity ha ki print bat ki electronic media kibari naka jalla ka jungi khamtam ngim ong ba watle asam lene watle SQA pat ki jalla henry kabari ko ngai ngidi ban bu Ahmad ya ki lokal ki jongi kata kadika jinga keren mane bat o chancellor kita ki arteli kimat bat kabalai ka bakam kongsan habangi pej ya ki program ba fair ba perlong hang ni po school ba lada kadai ban perkup burom ya ki dignitaries ki rudan burom ki bawa nai shimanta haki activities ki babunjat ki bakan ka university ka jupenlong lane lada dei bangi ai burom yano ki badi ki achievers haki benta ba fair ngilap bat ngiju syam ngiju saki ba ka jupenlong kam dai kitu ki gamsha asumis te kaseng kadap ta jing smokia ti ka USTM kadon hapo uput sam joga jela kadon hapo Ribhoi district Ahmad jong u chancellor mane ngilakkan da ka basya ngi kwa ba mau un represent ya kariti kedustur ka jongi ya ka jingrus pa jong ka jinglong jingman jong gajai penu ka jongi lada pikiran ya ka jan kamni bangim don jan gidon ni ki jan ki entrepreneur ki media kini ki production houses bapa mi jan naka jela bat napa district ro ngidon te mening la pampawe ka jing pasya ba ki jupen kupurom da kanika gamsha asmis da ka baong kumta ngakwa ban pensyai ba kamdi bangi pasya ya kanika gamsha pej mentaka singa bangi wan kendu ya upediang yang ngi kini ki gamsha asmis te kane kalong ka jing leran yangi habakidon ki jan naka jai pendu ga jongi tengi ko ayu bon perlu kam ta kita namar ba
hato ngim sko thamula mo balada dei ba chief minister jong jela ka jongi udai name kala ya uwan hame kala ya syak pen ku burom de kijanya semes tengi ya kan ngis ngo thamula hoi lada dei bangilik sya asam kadi ka rukom kum kalong ki lada ngali nga sya asam lada ki pen ku burom minye de ki ya kijanya semes ngis ngo ba kai ya dei dor kalong inline henry menta lada ngina Meghalaya ngina Riboy district Iwan bani kendu ya chancellor ya kan ka school ba badan hapo Riboy district henry lada un pediang yang ngida ka kamusya asames ko ban perkemau kolong bahabidi bat kini ki interview bat ki event ki ba perlong hakasing ublay nakaliang juga seng ngila ngudai ba ngin bu da jingtho haki menteri sarkar juga jela jungi beripen ya kini ki kenjah ki ba perlong program hakasing ublay bat ban bu da jingtho on record ba ka jelahi kan ai da kita ki order hal keleng jong kajela ya ki school ba ki office ba per ba kimdei ban penlong interview kimdei ban khotrei kimdei ban le kinu ki hagasi ublei kata kadika ka ban kalian seng kas ngudei le se hatayu ban wan nyela ban kindu ya minister concern ban address ya kaneka issue